Haden kacing hap jong kakun hatliu surok leng ketar tia ukpa kum kacing persya yaki bor bahalor. Kacing elak persya kabala kring ya ke internet ha kabukpa jong kawe ka kena naka thany bara age jong ka kanpur ula penlong ya kacing ke kaba penke mensim yaki pajba haden baka kun jong u kala hap ha katliu kabadap da ka ha kapor baka dang lech school. Kate kecing ja kelaja hajan karam kopal chau kapa penpau ye kecing sniu jong kisurok ha kate katany kham tam ha kapor slam warla kecing ujor bunsin omdon bapen bha ya kisurok ong utei kupa nda kabasya penki ha kate kecing ja ha kapaka kun jong u kelalingo bakla rong ha ka kat bakadang yai lenti ha surok kabala pra bat kabala dap da ka ukpa ularai ban siem ya kesenjam ka paper ndrai ka bapla kalong ulalait phai biang sya kata kacaka ringkat bat ka jingsiang bat ka singkli bat ulathia hapdeng ka kabar ban kring ya kecing perkhan syapang kecing bom sothu jingmut jong ki bor bahalor kat kom ka khubor joka news 18 kibru ke bayat lenti kelas sange namar kecing kenden kecing le jingwan kelanang slam bat kinong pet kai kle lumlang ban sakhi ya kate kecing akhi ka paper ha ka ba we ukpa jong ka we ka khna ulathia ha ka ka baja klia uda pen pau kecing sosi na ka banta ka khon jong u kane kam dei ka kam san perthei kade kecing pen bor ulaong ngimla ban pet ya ki khon jongi bakin hap bat kibru kin men man la kasngi wadap deng bon kicing ujor omdon ba maramot ya ki surok kinong song snong kleto bak la kerpat bonsen ya ki MLA ki MP bat ki bor sensar municipal pan penbek no ya kate kacaka nadu ram kopal chau shadu anan sound city ndre om syam la AA kane ka surok kadap la ki thliu ha ka porslam om la ban tep syano ka surok ka kot bat ka thliu ka sedang la ong we nong song snong komala syem na ka news 18 kasurok kolong kalenti jong kacing kaba penyaso ya kabara bat kui chaini kabala penon kaman kasni daki hajar ngut henry kacing long jongka kadang sa kumjo kinong song snong kilapan kan mau bawat house nam baladam we urang ba ulaman sau haden ba ulahap hakum kane kathliu